Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapiye ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnam khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 route assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Hagasin kapaar ka FMA Outreach for Unprivileged Women and Children kala pelong ya ka lempung ba jonggi kena kapasisin cisnam lanega annual meet of Children Parliament halor kapang ka baong the voice of children. Hagani ka lempung ba bala pelong ha Belfont siap haga laipo tarik ukala langkot arjar arpsau kidon kumba arspa sanpongut ki kena rit ki balai shimenta nakaleng ki district karilom khasi bat jaintia rengkat ka jing sakhilang jong ka skill development officer East Khasi Hills district ka kong Audrey Mary Konglam kum ka kongsan ka director ka sister Helen Puwain u Professor Albert Nongrum u balalong kum u resource person bat kiway u Professor Lakhon Kmau u ba long unong hikai jong ka school ba nehu haga arpu khandai tarik u kelalangkot arjar arpusau ulapan bena baula shim ya karai ban rung sya ka jeli jong ka sign pertai na ka benta banya khon ya ka election Lok Sabha na Shillong parliamentary seat. Hau kurwa bala pha shakilat pasai kubor u Professor Kmau laong baka jing shimrai bani kun yagane ka election kalong banterwa shakipat ba bakin JDU ban long unong yasa yakimat ki jura jong ka jela Meghalaya hapo ka parliament namar ka jing kriat palat ka suin beneng ha Delhi ki babon ki long yeng ki pendon kam lagi shawla ban saat ding nrei ki ladon hadok khat sangut ki brio ki belayap tang mentau benai kelalengkot naga daw ke jing bomla ring mensem naga jing lengo palat katadam shawla namar ba kimple ya ki jing hangiet jongki hagapor bagi saat ding Menteri ke Sarkar Assam u Piyush Hazarika ulakam bakindon bon ba kinong yalambat ki khot jong seng Congress ki ban peniaso sya seng BJP hakini ki bnai ki banwan u Hazarika ulaong ba ha santarik urempang kindon ru bongut kinong yalam nagi seng ki badan hakaliang persya ki banwan peniaso sya seng BJP ulakam baka jingwan peniaso jong ginong yalam nakiway pat giseng kadai namar baki layoi yaki kampen roy ki baka BJP kalala panwanra ha Assam unang yasat any ha Delhi ubadang saupusau senam karta u Om Prakash Sharma ulapen kot no yala ke jing im da kaban no yap nalor ka yeng pakidulan ka babon mala lalap ya ke jing tho ka bola tho shwa bu no yap udai badan jingpang liver la arsnem AA u Om Prakash udang shuan no hospital bat kalok jong hnrei ha ki por ba ulapoi hayeng u pha ap ya kalok hagiet bat tang hadin laipo minute kala tip baula no yap lahap ban pensenge no ya ka jinga tho shongkurim ha Bulandashar district jong jela Uttar Pradesh tang nagadau ka jinga kini shuki kijing kulmar kala sedang dai namar ba kami e jong shenrang kamyo shuki ban shong bat omdon bawan ra shuki ya ka Ushenrang badai unang ya tho ulakhi bitar bomdan ba aisuki ya kame ye jong u bat ula berngem ya ka gentai bakan sa syak penstem onda kala poi sheyeng jong u kam hadien kala mi ke jingenia ka bajur bat ha ka bakhaddo ushenrang tre syu ban ya tho kawai ka brio ka bana agra kala pan pelait san sieng no nau lok jongka halor ka dau baka kiau jongka ka penon kam ya ka jingta jingpen jongka klem dapan jingbit setia kalau ong bahadin balami ke jingnya ni pedeng jongki ulok jongka ula be yaka bat ya ka para jongka sabar hadin sipau genta bala keli tokit bnia ka enforcement directorate kala pelat no yau lalu prasad yadav ba un lek pai no shalayeng lalu prasad yadav ula poi ha office jongka ed ha ka por khatway bejim stem bat uyo lek pai yeng hado ka por khandai bejim me Hakapor baka jing tokit yau lalu kadang yat ki pait nong kerja jong u ki ap hakmat office jong ka ED bat ki perta penrem ru yau menteri ketanat kampo yeng ke Sarkar India u Amit Shah ka British Asian Trust kepada ka kenhon bala seng do King Charles III kala sedang ban yarap haka pule puti ya ki 100 million ngut ki kena hakaleng ki benta jong kari India
Lasdang ya kini ke program mention tayo hakapor baraki ya ke International Day of Education. Ke program kadai ke bapelet jengmut bahana ke bentagi kena ke banado kelas 1 haduk kelas 3. Bat ke mang pisaban pelut hakani ke program kadai haduk $4 million lani shispa henriu pun riu kelur tingka hakapisa India. Katana terekam jangka United Nations ke bapet ya ke jingdon kam gilanot ha Palestine kabala tip kum ke United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees in the Near East. Menta ka don hapdeng ka jing ke ba kraw na marba ki ri ki ba khlan ba ban ai tingka ya ka kim tre shu bandang beteng na marba kalami ka jing keno ba ki nong tre jong ka ni ka tanat kilai don menta lang bat ki Hamas ban hiarthma ya ka Israel ha ka new tarik urisau arajar arpulai. Ka Israel Defense Forces kala pentip bakala lek ban khanra hayeng sa jong nong yalam bahakli jong ki Hamas u Yahya Sinwar hagi thain Khan Yunis ha Gaza. Kisipai Israel kilabu ya katong bahakman ban katong ya u Yahya Sinwar haduk bandalap bat ladalap kin penyap sendon ya u. Ka Israel kashim baudai u Yahya Sinwar bat Muhammad Daif kiba plan kumno ban hiartma ya ka Israel haga new tarik urisau arjar arpulai. U Menteri Rang Bado Gari India u Narendra Modi ula yaro ya ke jing tebet jong ka khna ka bana Egypt ban ruai ha ka sngi ba ka India ka rakhi ya ka Republic Day ka ba new pesan hanong ba Cairo. Ka Kariman kala penyap biet ya kinong India ban kinong Egypt lengba ki riam tenrai ki bakala pong hakapor bakar wai ke jing ruai desh ranggila. Kidon kumba lahajar arspa ngut AA kinong India ki basyong basah Egypt bat ki bajuraki ya ka Republic Day hanong ba Cairo. U Presiden berim jong United States u Donald Trump ulaong bakadai ke jing telot bat ke jing pendem jong Presiden Joe Biden haduk balapoi sya uput bagi sipai ke US ki syak peniap hak haput jong ke Syria bat Jordan. U Trump ula kena aru ya u Defense Secretary u Lloyd Austin daga baong ba simlala ban ai jingya daya ki sipai jong ke US ki ba sya ki wei pat kiri. Kito gilong kimat kublai.